Kajat benreu Karbi hakakat pratar urisau arhaja arpusan kalapan iya kejenya terli hapadeng jengki da kabakila let banya kendo yo menteri rangba kajela Asam Himanta Biswa Sarma halor kejenya kajia hatapat hapadeng ki Karbi bat kijat benreu khasi penar jong kajela Meghalaya. Kiseng gibla yang hakawai kalama banyak keren bat menteri rangba ki kentop nadu ke Karbi Students Association KSA ke Joint Action Committee for Autonomous State JACAS ke Karbi Youth Association KYA ke Karbi Farmers Association KFA ke Karbi Unemployed Youth Association KUYA ke Karbi Students and Youth Council KSYC bat ke Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF barakane kejaya lang lai kran ru shapangki kenrom kenram hakapot kabla ne menta daki bon snam. Katkom kajing tep kabla yo lum na ka Facebook post jong utuli ram ronghang u Chief Executive Member jong Karbi Anglong Autonomous Council KAAC ulaong bahakate kajing kendo menteri rangba badan buram ula penti kena ba on bu shan ya ka Permanent Battalion Camp hatapat ban penklan kajing pahara hakapot. Kesorkar jela kan ay ya kasong jingarap ka basipolak sa kalong yeng jong Oriwell Timong ubala do ay yela ka jong ka jing im ha ka jing mi ka jing ka jia hakaput. Bandang pensa ya uput usam kat kum ka jing pen bana jong kesorkar ha ka khatnyo tarik nai weng khat khandai spa sanpuai ban ay ka jing kular ban penyang biang ya ki mauput ki ba biang ha ki tai ki jaka. Himanta Biswa ula penti kenaru baka block 1 bat block 2 ha West Karbi Anglong ki dehok ki benta jong ka Karbi Anglong kat kum ka jingpun bana ha khat nyo tarik nai wing khat khandai spa san phuai bat kanam don ka nu ka jingpun gala yau ni uput usam. Menteri rangba ula Kular ban sedang ya ki jengtai penroi boper kentop ya ka healthcare ki school bat ki scheme jingerap hagi jaka khaput. Ban ai kam lengba ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC syaka yeng kasam. Menteri rangba ka jalau la pentip ru bondet hi dala desha tapat hau benai nai weng ban bishar benya ya ka jinglong jingman ha ka jaka. Ula ai ru ka jingkular baki noilam ka jala kin ai ya ka jingsngan bat ka roi ka par na ka benta ki pajba ka West Karbi Anglong. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.